ว่าน้ำและร้านวัดน้ำเพชรชาชงายและเนาะบารอกี่จริงคือสไลShe's seen, she's nan Mishan ikmen Hambaken do Barlot tente Ha jing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba ai jing tien dang yang ka por wat pen le no ai inside your mind ring her birthday Jing pang ki wan jing e ni ma Jing suk per thai đi tăng ha jing kmen Wat so nong